Shubor nakaslem jong unong san hima. Halor ka jingmi ka jingkano da ka seng kinong nya trop balatip kum ka Meghalaya Commercial Truck Owner and Driver Association bagi don hadu khat ndu tali ki khrdop lum khajna ka KHADC haribhoi naglyang uba pawal soklet unong aiktien ulay tho bakat kum ka record jong ka KHADC haribhoi ki khrdop lum khajna ki don tang lai tali haga jingkran bat kilat pathai khobor nda ka sngi palei ka arpasau tarik naitung arja arpasan uba pawal soklet ulong bagi don ki khrdop krong khajna beladan lupa na doka isi ke barim bat kim dei ki babean ulong bana kalang ke KHADC kam shimdan ki khrdop krong khajna bean bat lada kilap badan ki khrdop bean dak baai dak kerteng ke KHADC kidi ban ujor bat kdo kidon hakanu gajaka khnang baka district council kan ne ek badan kam ali kendu yo deputy commissioner jangka River district maka kila kendo baka district council kadan do khan ru teli mo kita ki tol ki ani ki chip ki ba lom pisan ki trok kenre kat kum ki record ki ba dan nak council ke jongi apo district council o apo River district ki dan tang lai teli kini ki tol ki kawe ke di jangka revenue ke di kawe jangka tribal kini ki dan arteliha narbang ba kawe ke dapat apo kini te kalong ke babak kalamo baki sengi atok chikundo ba kini ki ka district council ran do khat ru teli ki te nyempiem kita ki khan tuli ki de ki jongno te mereka ai ka ba nak lang jongi ki dong tang lai teli ni ki ba kini ki de kim de ki bangla bo thama da ka kaus da ki isi ki jongi ki de ki ba na do ki por ki ba de kam mo kla na do ki por jo ki isi ki ba ki ba te kam ti por de district ka VPP hi ko ong bata ka wana ka por kan weng lut ikini ki khrdop bean ti kajing keno jengki bagi don kum kita kikit pa satu ka isi kalala ban weng sisai kita kikit ki don bean satai ong kata kan ka record mitan ni lang hapo River district kita ngai tili kikit jo ka district council mo kajing ong jo ka VPP haka manifesto ni ki election kalong bakan weng no ik kam chimla ong bakan weng no ik kito baro ki dan hapo pudu sam jo ka khasil sat ma district council ka ong bakan weng no ya baro ki kit ki bape an te abangi la pet na record ke jongi na ka district jongi gidan hindi ki kit ki pradan nadu ki isi wer bar ki di ki kit kim de ki kit ki bape an kim de ki kit ki bape an je na ka dang la petan biang ye ki kit ki pradan nadu ki por ki barim te ye kita ki kit bi an la kim di ki kit ke jongi te kum du kam de ka bor ke ji pengen wen mo le si kila ban ki kit jo ki ma la ban ki kit jong ki shnong la ban ki kit jong ki du jong yem tip ya kata te nya sko ba kam di ka kamram ke jongi mo ka di ka kamram jo ka district administration ada ki dan ki kit yo bi ai ko kita ten reina kalen jo ka sponsor ki don ta ki kila teli ba ki ki tekam ba nada don kita pat ki kit bi ai ke le sina kalen ki seng no ya takriban kedo ke ki kit jong no ki ba bi ai na kalen ka sponsor ki ban ki kit ki ba di pengambilan apa district. Lagi gate kita jom KHTC. Jadi kalian jom KHTC bila kapten nak isi kan sim action nam persa lane kan panam dah defamation case persa ya hanya kesen juga nam drop. Nah, orang kumde kini kisahnya. Ada ki orang bagi di kan rutuli kiki juga district selma. Kawan rak ada kejung terus ni kan. Kedau kita di kan rutuli kita nang do. Akan do kejaka akan kesnong bagi krong ya ke mo kedau ini ai bat ka address bagi lum hak kerteng joka diskon setelah ada kali kumta na kalian jengin definitely ngin chimya ka action ni kata mo ngin chimya lising ya George keyboard punya dising la George keyboard beri ke mo baki ni kikit kinde joka joka diskon sel dai la chulum maka kita joka diskon sel tadi ngin sim action halo kata dan kadang ki syukondo kumtu kam gini ki proof ni ki jik sisa bagi di ki jungi te kan ngap system ini mungkin sim bodan action kan Untuk beban sim action ya ki ya tu kesen bakno apa kiri kikit dan KHTC pan. Nyimpannya keren ya kata si kendala warna seninya siapa ya kata ada ki warna ban sisa kan bagi lum keteng haja ka keteng ka